Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong. Ha kawei ka jingjia kaba sngewsih, arngut ki mynsiem briew ki la duh noh ïa la ka jingim, katba ki lai ngut kiwei pat ki dang don mynta hapdeng ka jingmynsaw, hadien ba ki la shah pom pyrthat kaba la jia ha ka 11 tarik mynta u bnai Ïaïong 2020, ha ka shnong Mawkadiang, ha West Khasi Hills District. Ïa kine ki arngut kiba la khlad noh la tip kyrteng kum ka Kong Phuldaris Marwein, 40 snem ka rta, bad u samla Horbios Jyrwa, 20 snem ka rta. Katba lai ngut pat ki la mynsaw ki dei kiba la tip kyrteng kum u Bah Halman Marwein, 40 snem ka rta, ka Kong Thalian Marwein, 60 snem ka rta, bad ka Kong Arian Tifel Kharsimlieh, 33 snem ka rta. Na ka liang ka Batesi TV ka la ïoh ruh ban ïakren bad u Bah Halman Marwein, uwei na kiba mynsaw na kane ka jingjia, uba la ïathuh ba kine baroh san ngut ki dang don ha pynthor ha ka por ba kane ka jingjia ka la jia, ha ka por ba ki dang ïashong bam ja sngi ha trai jong uwei u dieng kseh. Na ka liang u Sordar jong ka shnong Mawkadiang, u Bah Prai Sing Lyngdoh Puwein, u la ïathuh ba kane ka la jia ha ka por kumba 12 duna 9 mynstep. Bad mar ïoh jingtip, na ka liang jong u ruh u la her bren bran sha kane ka jaka, ha kaba u la lap ba ki arngut ki la mynsaw jur, ki la don hapdeng ka jingbym tip briew, katba ki lai ngut kiwei pat ki la mynsaw malu mala. Halor kane ka jingjia, na ka liang jong u Sordar u la pyntip noh sha ki pulit jong ka Nongstoiñ Police Station, kiba la wan ban pynkit noh ïa ki arngut kiba la kham mynsaw jur sha Civil Hospital Nongstoiñ. Hynrei na ka liang ki doktor ki la pynbna ba kine ki arngut ki la khlad noh. Por katno baje? Ka la por katno baje ki por byrthat. Phi nang ïa en no? Ki en ha kti, ki pu kti, na kti. Katno ngut? Ki en san ngut. Ki mut sa jia de ki en. Ki chong ha ta tong kseh. Te ta pam kseh. Pam kseh. He baroh, en lum baroh khait. En lum baroh chong ti wei, ti wei, ti wei. Sa jia sngi. Kam he nga jithu jitharan nga. Nga nang chong kup chatri ne kynjang bai. Nga jirat ïa ding nga. Kat chu hynta sampan thu tharan. Chnong ino phi? Mawkadiang. Mawkadiang. Baroh dei nongbud Mawkadiang. Kane ka mut ha ka por 11:45 ïa ki la phone nga ba la em jia pam pyrthat ha pynthor kti ha Mawtawdon por Sohlang. Ka hap shnong ïa? Shnong ïa? Mawkadiang. Mawkadiang. Ki nga phone, nga wut wut jam re. Ban da haba nga la peit ki arngut ki long ba khlem tip briew. Lei kita ki lai ngut ki shu mynsaw malu mala bad uwei ba la kham briew. Te nga la phone ruh ïa u OC, OC ruh u long ba la kloi hapoh 15 minit la wan poi ha Mawkadiang. Te nga la poi Mawkadiang, ki sa khut ïa kiba ha ïing sem ban phah ktah kti ban rah ban tba ïa ka met ka phad. Te ynda la tba ïa ka met ka phad, kitu arngut ki khlem tip briew rat la rah surok bad la pynkit sha ka Gypsy jong u OC Nongstoiñ bran bran ha Civil Hospital. Nangta kitu arngut ba dang khlem tip briew la ïarap lem ban pynkit sha ka Maruti jong ka Ming Starwell Nongrem bad kawei ka kali jong ka Westerlin Lyngdoh. Te la wanrah ha hospital. Ynda la poi hospital, hadien katto katne minit ka pynbna na ka liang doktor ba ki arngut ka Phuldaris Marwein bad u Horbius Jyrwa ki la khlad. Hynrei kitu ki lai ngut kiba shu mynsaw ba kham jur eh uwei u Halman Marwein. Hap dang thiah shah sumar na Civil Hospital Nongstoiñ. Ki mynsaw jur. Na bynta jong ki. Mong ha ka shebem, don dak mong, don dak. Don ki dak mong. Nang kine ki ba la khlad.